ulong slap ubajur ban temuru ban sum ban saj ban khut ban suba henrei ngin semlanut ban sia haune slap ubajur bat kinong sajan gilahel kerat namar men step kerasdang bandrang ban misni banwan kata kasni ke jing syai ke jing shit henrei habang ilapoi hawa rimut ban sum ban saj henrei lawan no da unu slap ubahe ban nut ban sia haune slap habang sum lane habang mu ban saj ya kanika jan kaba nimut ban penkhut ya kijan thong isopti kijong bat mentaya lade ngari ha uni hang ni hakrum jingking na kani ka jingjur slap bat ngam sem lara ro ya ka plastik ka satri ban kup banda na kani ka jingjur jong ini slap hang ni kiksya ju bilas dang ban khamhe khendiak namar ha ka jingjur jong ini slap mentah bat ngaha kani ka khrum jingking ayo ban re slap bat kinong sajan kilaya pet no wood ha ka jingwan jong ini slap ubahe mentaka